It's fair to say that 80% of the world's problems involve old men hanging on and who are afraid of death and insignificance, and they won't let go. And they build pyramids and they put their names on everything, and they're very anxious about it. Ha kajingkren kabalayo kum kajingkan tho ya u presiden ka ri Amerika u Donald Trump hakaba u presiden barim ka US u Barack Obama dangshen u lepan pau da kabaong ba praphe person na kijing hakaperthai kidai ki bawan na kibreu kibaltamen kibating ya kajing yap bat kajing bomdon jingmut bat kin ompelaj no ya kabor sensyar kani ka jingkren jong u las new thu shai hakapor ba Ukraine bat uway unong tho history u David Olusoga ha London hakaba labatai pajba ba kum kani ka jingkan tho ka batang kadai ka batmu ya kiriu pau khmat jong ka san himasima khamtam ya presiden Donald Trump u baladon new phum news nam karta u Obama u labatai binia ba kinongelam kibabat scam ya ka borsan syar bonsin ki kalalong ki basniu tenat banshna ya ki pairami bat bantho ya ki kerteng jongki ha ki baro ka jingkan tho ka penpau shai ba ka jing sniu tenat jong utrom ban penpau kerteng shimet bat ban penne pensa ya ka pateng ola batai ba kumno ki ne kinong elam kimat ya ka jing khuslai shapang la ka jong ka jing yap bat ka jing don kam da ka bakan tai ru bakin kan randin wat haba ka kalalong ka ba pensniu ya ka jing kiu shaprang kani ka jingkan tho kalawan hadin ka jingikan at ha kasan himasima ki barang ya syakmat ha US bat ka bapenpau ya ka jing seusi ya kinong yelam ki baltamen ki baparsya ya ka jing penkala ya ka pateng bomenswa katba ha kani ka jingkren u Obama syemel penpau nijer kerteng ya utrom hanrei ka jingkren jong u ya ki baltamen ka balpenmi ya ka jing yekren halor ka jinglong nong yelam ka pateng bat ki jing ki ba ki tanat sensat pajba ki ya kendu